ka Jingshlei ka bashir khai kala lungshop ka Shillong Kharbari ha Khubor Indo Nepal ha ka step jang ka sngi ublei san tarik risau 8000 arpusan namar baka wa mechi kala tot hadien ba uslap ubajur ula ther la bun mit ki yeng ki sam ki jaka rap ki jaka rijingri kila sharong no ha ka Halo arkane ka jingja ka kunhun ai Jingiarap na Salesian College Autonomous Siliguri kala poi shakate ka Shillong ka bala shakta ha ka Jingshlei ha ka singsa jan khatway tarik risau daga bapan poi ki Jingiarap shakumba arspa andrio potali ki long yeng ka kunhun ka kunthop ya khandai ngot ki Samla puli kinong hikai na ka Department of Social Work u Director jang ka Center for Advancement ki khna puli barim baru Vice Principal of Commerce and Management ka donbosco school Siliguri Salesian College bat ka kunhun jo ki Samla pule barim kila no senyang de ki jingbam bat ki tiar pen khoj kan thop ya ukhaw udai ka shini ka pnyang shat bat ki wei de ki jingdon kam ka jingsam kala sedang ha ka por shi tengsngi ha ka ba ki nong tremon ngo bha kila penti kana ba umdon ka weiru ka long yeng ka basa den Kinong shong kila ai khublai ki Samla pule bat ki Samla pule barim ki bala kershan bat yarap eki hakani ka por jong ka khim khat katba ka Salesian College sonada kadang pen khre ban pen poi ki Jingiarap shaki shnong ki bala shakta haka jingtua khando haki lom Darjeeling No, I won't come. I am not going. No. Say, done. I am done. मीडिया 15 seconds 30 seconds ऐसे करके ठीक है पिक्चर्स नहीं मेनली वीडियोस हम लोग के लिए भी पिक्चर्स रहेगा ये 30 seconds का वीडियोस अंदर में भी आगे डिस्ट्रीब्यूशन Where? What is this? biscuits. Who's doing that talking? This is about coordination. Coordination center. लास्ट में
Hey,